Haka jingjengai ka belakar hadu kumban riu hajar duna kilometer hakilan semngi na ketika kendau bahe jengkari Amerika ladan kene kawe ka daulenang ka ba pau nambah perthai borok kawe ya ka belatip kertang kum kata ka Hawaii Island. Kane ka daulenang Hawaii kadan sibun sa kiwe-kiwe pat ki daulenang ki baret baria. Kita ki daulenang ki baret baria ki long ki ba itnat ba du kata ta bat ka kreng ru dak ki paulak ngot ki breu nak keleng sodong jangka perthai ki toris bakin wan ka sapok kata ka daulenang man la usnem. Kari Amerika kala itu bapala lai paulak ngot ki breu mala usnem kijuan ban wan sangkai ben syagite ki daulenang baper ki badan lang hapo kateka daulenang ka bahe kata ka Hawaii kum tanap deng kita ki daulenang ki ba iternat ki badan hapo kateka daulenang Hawaii ladan kene kawe ka daulenang ya ka balatep kerteng kum kata kamu Island kane ka daulenang ka baret kane ka daulenang kalamat ya ka jingjia ka ba syirkhe ka jingjia ka ba kordet ka ba sartak bawat ki breu ki ba syang basa apa kata ka daulenang ru ki haban patch nang na ru da ki pau hajar ngut haden ba ka jingjia ka ba syirkhe kala salat ya kita kisnang kita ki ba ki breu ki syang kisa bat kata ka jingjia ka ba syirkhe ka ba sartak ka de ka wildfire lane kata ka ding cloud kane ka ding cloud ka bala bamdu ya kisnang kita ki badan apa kata ka daulenang muai kala pelong ye ki pai ba hadu sispa khat sawngot kin klat asian bat ki breu palat khas pa tamngot pat ki bala jar ngai bat ki breu hadu kumba khalai hajar tamngot pat ki dei ki bala phetna na ki jaka hadin bakading kala bamdu ya ka yeng jongki kane ka ding klau kala bamdu ba kham tam ya ka te wi ka nong ba ya ka bala tep kerteng kum kata kala haina ha ka ba ka ding kala bam palat arajar arspa teli ki ying breu badak ki spa telipat ki sem ki baret baria ha ka ba ki breu ki ba syang ka te snang ki jup kam ka sarkar kari Amerika kala ong ba ka jinglot kan poi dak kumno syak henriu bilion ban snabiang ya kita ki jingtai ki badan hapo ka te snang ka sarkar Amerika kala ong ru kan poi dak kumno dak ki pau milion banyak rapat di kipai ba ban penyo iki ba kipai ba kiladona na kate ka jingbam chong kate ka ding komta na kane ka jingwan bam do chong kate ka ding ya kate ka snong lahaina ladan ka we ka jingjia ka ba phela ba ha ka ba kate ka jaka kalamat bat kata ka jingjia ka long ba ka ying manik katolik ka badan hapo kate ka snong jan baro ki ying ki badan hapo kate ka snong na ka 6% hadu kumba kendai 4% ka ding kala bam do Henry light no pa ye ki yeng ha ka ba nakata ki 4% hadu kendai 4% kal de ban bam 4% pat ki de ki yeng ha ka ba ki bre ki ba de ban pelai em ki la kloi ban tam no ya kata ka ding Henry napo kata ka kendai 4% pat ha ka ba ka ding kala bam do ha po kata kadan kene ka yeng mane katolik bat kene ka yeng mane katolik ka jingjia ka ba phla kala jia bat kata ka jingjia ka long ba kene ka yeng mane marwe kam sem la shabam ha ka ding chokate ka jingjia kane ke jingwan shop cho kate ka ding bat kum juru ke jingjia halor kate ka yeng mane ka khubor jangka kala sapriang hakel lang sodong chuka perthai ha ka baki pai ba babun kila ang baki ni kide ki kampla ki kamba ki ba utrai nang bu nang thau ula le na ka benta kate ke yeng mane ka badan hapo kate ka jaka Susuru haba beni halor kane ka jingwan cho kate ka ding klau am sim latip hadu mentan na ki ki dauba kate ka ding kalas dang Henry nakaliang ceki stara blek le itu bahkan ka jing pur cho kane ka ding baka jing yap ceki beri hapo kate ka jaka ka dai tang na ka dau ba kate ka jaka kam sim layo ban mad yu slap bat kum ju pat ka jingjor cho kal air ka sapelong badan ki jingduna ha ka bai dai bat ka ding hapo kate ka dolnang bat kata ka ding kala kamstad bakala porstad ha kate ka dolnang baro ka wei